khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kum shi bynta ban pyndonburom ïa u bnai jong ka jingwan long briew u Jisu Khrist Nongpynim sha kane ka pyrthei, ka Jaintia Hills Development Society ryngkat bad ka jingkyrshan ka Khublei Germany, sa shisien pat ki la pynlong ïa ka jingrakhe Christmas lane Advance Christmas bad ki khynnah kiba wan na ka longïing baduk mynta u snem 2024. Ïa kane ka program la pynlong ha phyllaw ïing jong ka Samallang Pastoral Centre, Bishop's House, Lumbihsyntu, Mihmyntdu, mynta ka sngi ka 14 tarik u Nohprah 2024, ïa kaba la pynïaid da u Bah Francis Langleiñ, Field Program Associate ka JHDS, ryngkat ka jingïadon lang u Father Manbha Pakem, Director ka JHDS, u Father Simon Sungoh, GB Member ka JHDS, u Bah Dennis Kurkalang, Coordinator ka JHDS, bad kiwei kiwei de ki staff ka JHDS. Ha kane ka program lehkmen la wan ïashim bynta da 161 ngut ki khynnah, ryngkat bad ki kmie ki kpa jong ki, bad la sam ruh ïa ka jingai sngewbha Christmas sha baroh kitei ki khynnah da kitei ki artylli ki seng trei mon sngewbha. Kum ban shu pynkynmaw, ka Jaintia Hills Development Society ryngkat bad ka Khublei Germany ki la ïarap sngewbha ïa 161 ngut ki khynnah kiba duna ka jingïoh jingkot, da kaba pynlut pynsep bad pynshong skul ïa ki naduh klas 1 haduh klas 12. Ïa kane ka lad jingïarap la sdang naduh u snem 2020 bad la nang ïai bteng haduh kine ki sngi. La pynphuh pynphieng shuh shuh ïa kane ka sngi da ka jingrwai bad jingshad ba la ïashim bynta da ki katto katne ki khynnah kiba don ha kane ka sngi. Tapi, tapi, tapi. Bang July Store. Kata ïa pyntum ïa u Phadar Manbha, wa Star Tuki, wa kine khynnah wa ïa nyngkong phra ngut. Ïa phi baroh ani, ïa phi chim ïa phi hi. Ka suk ka saiñ u wanrah jingïeit khlem wai. Jingkyrkhu to theh kyrhai. Kiwa em sha jngai na i. Te ne naduh ka Mass Bakhuid, te duwai na ka bynta jong ki, ki nongleh bha jong i waroh. Nga ïajan phi leh da ju duwai phi borabor na ka bynta ki nongleh bha ki jong phi. Bad da duwai leh na ka bynta ki jong phi waroh ne por Mass, ha U Blei u kyrkhu u kyrdoh ïa i. Waroh phi u kmen. To, nga leh dap da ka jingkmen. Bad kane phi wa une u snem, utu bnai September, wa nga u Bishop, da ïoh i lai shapoh Germany. Khublei na Germany, ong i mo. Khublei na Germany, u lai ïachem wa ki nongïarap jong phi. Phim ïohi phi u lai da phi, te hynrei nga da lai ïa wa nga u Bishop, hi pyrtuit jong phi, u lai i khublei ïa ki. Bad ki da kmen ma ki. Da kmen ma ki, mynta poi shatai da kylli ki, mynta poi shatai da kylli ki. O Phadar, kumno ki khon jong nga? Mo? Phadar, kumno jait ki khon jong nga? Kumno jait ki khon jong nga, kumno jait ka Maria, kumno jait ki Nisdang, kumno jait ka Mariana, kumno jait u Vishal, kumno jait ka u Ambikos. Da kylli ki, kumno jait ki khon i. Kwah ban ki tip shaphang jong phi. Ong ki dang ïohi ki ha ka dur eh, mo, ïohi ki ha ka dur eh, te kmen bha. Te ki nongïarap ki jong phi. Ong kmen ki haduh katte katte, wa ïarap ki ïa phi.